ka HNYF Women's Wing mentakas ngi ka khat tari on nai wing haba krench kilap tai kubor kilap an pai ka jings ngo kya halor ka jing kan tho jong ka wei ka longkme ka bala kren to met da ka ba ong baki maram ki diki riu poi e nakaliang ka president ka HNYF Women's Wing ka kong bi jirwa kala ong baki maram ki diki khasi paka shu kala banjur bakani ka longkme ka diban pensyai ka jing ong jong ka baki maram ki diki poi e bat baka deiru ban pan mardor lem kum ta ka senghi kan yat kat kum ka an persaya ka Women's Wing maka central body te nakaliang jungi kum kaseng long kume ngidap da kajing smokia ngidap da kajing snow du jingkermen kum kilong kume namar kimi kum kane kakong hatimai karbhi haka khasan tarik baka keren penjak buram ya ka west ya ki nong maram baki dai kita ki mestari kidai kita ki nong syong hapo ka surok kidai ki poi ai sisngi ba nakaliang jungi kum kaseng ni kuwa aru ba nakaliang jungka baka dai ka long kume baka dai kaseng long kume nga dai kata ka biti jurwa ngakha yang alaka hapo jakrem mo kerwat ngadai ke presiden jongka HNYF Women's Wing ngabat jongka state Borokaway bat ya kani ka longkemi ka penjab burom na benta ka Snong West jongi bangidai kita ki nongway ki poi ai sisngi bat ngi kwaru mangi na kaseng bakidai ban pensai kat kum ki kot kisla maka yangi ki Nong West kawanra na Bangladesh lanena Pakistan kadai ban pensai bat kadai ban panmap rumardor lada kam panmap ngi nakaliang kilong kemi ngin sim da kowe karai lada ngin poi saka andru ngi habanwat namarba kani kalong ka beriu ka ba penjak burom ya ki imlang salang ya ka beriu nyau trap borok kawe namar telingi yang ngilong ka beriu nyau trap borok khoj laki dai kilong kemi ki bedon sabhoy sawar sajantia samingi sangiru ide ki khasi ki bapura ngim simdai kita ki beriu ki bawan kumboong kani bangide ki poi ai kaktin kamut ayu ka deban sutu makaru kajing poi ai pikan yang ngide ki ngide kita ki beriu ki bawan na po Bangladesh laningi wan na po Pakistan ngide ki khasi paka nadu meneng ngong pi bangade ka biti jerwa kabami na jakrem ngade ka chnong jakrem khat arsnem ngamot lapo jakrem nrei hadu meneng apot kler reaktin la jong namar barai ngaburom bau sopet hadu menta udon ha chnong jakrem kade ka west kasihil te ka west kasihil jongi bun ngatharai bakan dapet ya kani ka media kan satip baki west kimdei ta kiseng nong kemi hapo ka dong ka chnong nrei kidei ki babat ya ka state bro ka wei ban pek ya ka baha kamiat jongi kentai bro tengi ai ke por ya ka bada kum nor kadai ban hapo ka sitayau kadai ban panmat lem dokum ta ngi na kaliang kaseng ngin haban ya chakmat kat kum kendon ka ai kaseng ngi dawa ya kata baka dai ban panmat hapo ka sitayau lada kam panmat ngi na kaliang kaseng rengkat bat kawesi bro kawe ki bangidon kaliang saudong jong ka beriu nyok trap terlingin yang lada poi kat sebab poi ngin nom randen daleleiru asa wes mau korwat kimi pa jonga kidang don sama korwat ngam la ban keren da kaktin selong gumbang kaktin sora gumbang nong shani ringadang la iban keren kaktin mau korwat te ka wei pandeng asngau pang mien sim bat pang met bahadu kat nies ngi ngampat jusya keren ben hano kat nie bang la he hadu kat nie kakmi la khala he yang akat nie ngampas keren ben kum hakata kanong belim ladangi keren ben ye yakin nong belim satay basong hu yor hu tha kin so kum no ladangin ongi kin belim dos merlim that do kin so kum no kidai ban don ong kiting so nrengi ngim ju keren ben ya no bat ngim junyo po ya no mono bat ka wei ngide ki mau kurmat makna ngide ki sawes makna ngidon minister be baro nadu kan konvensi baro ka wei kemut jadi ka mau kurwat ning kwang do wakabat minister ka mau kurwat kam judo minister hadu kan menegi singiru ka mau kurwat ka dei bandon be wei minister mau kurwat ladang ngidong ka sawes karong ka bad ka baduk makanaru ngidon ka lakajong ka jingim
kajing ka dustur ka risti jong ing don pan ngidi im la ka jong de bangin ken tho ya noru lada ka de ka briu ka ba de ban su thu ba ka de ka long kmi ka bala he la san bala pen he san ya ka ba don ka jing sneng jing kraw ya ka bala pen he san da ka kmi de ban sukhara no na no ba kran makan re ngidi ban don ka ta ka bensim bas no senrang ban jim im kum ka kmi ngidi ban long kum ka ta ka long kmi ngim de ban ken tho ya noru balingin ken tho ki wei ha ba ki wei kim chu ken tho ya nga pidi man so tenat bang ngiim para kasih ngimi nak dok kasnam para kasih ngidi melong lunti para kasih mdei bangin longkar kasih tangka kentin ndai ka kampim patip hai pada song terai taktin kasih pidi man so thu ka taktin kasih ka mut kumno ngimdei giksnam ka dok kasih ngimdei kasnam ka dok dau dekar ngikam simjai nukpa ngi simjai nak kami ndaka dau ngilong kum ki kasih paka te pim dei ban chu kan tho kulumar ya ka bom dei ban kan tho namar ngi snow si la dang ngi ki we kan tho yang ngi kan tho ya ki ngi snow don ki snow si ban ngi pang men sim ban ngi pang met hiru